Kublai pibro suggestion hakane ka video ka jonga ka ba mata ka singete yole semo hakino kino ki video philap phisham ya ki ba ki tho kumne kine kide kita ki chapter hapo ki YouTube video ki jongpi yole se hapo ki video hapo khasi ki jongi ki dang duna ki ba philap phisham hendrai pada pipet pada ki video ki badan apo ki दिखा रही है यहाँ पर की वीडियो जो की फरेंगे कम तो मो ते फिजुलाप या किने की छप्तार का बाकी ओं ते की पत किने की छप्तार ते किने की छप्तार का लॉन्ग कुंबा की डन हापो का कॉट कसला का जोंग फी ते दिन तक दाव कने का की छप्तार का दे कता का कंजा लन्नोंग जोंग का तो का वीडियो का जोंग फी ते की पत किता की लन्नोंग की बा फी दे बन थो ba katu ki pai ba kila ban klik ya katu ka timing ya katu ka por ka ba pila bo hang to mo te da kila klik ya katu ka minute ya katu ka second ka ba pila tho hang to kata ka mon ka yalam be ye phi direct ha katu ka chapter yo la sementa da pila plit ya ka kot ka jong pi mo da pim tre ban page ya katu ka chapter 1 te pila ban klik ya katu ka chapter pra ban klik ya katu ka chapter pra kata ka mon ka to ka video ka jong pi kala lek be direct ha katu ka lenong ka ba pra ya din ta kadaw mangan sa hikay pi ha kane ka video ka jonga kumno ba pin tho kumno ba pin bu ya kane ka lenong jong ki video ki jong pi hapo ki YouTube video ki jong pi tela da bidang spoi ta mai ha kane ka YouTube channel ka jonga ka ba kertang na dong shadong ka pa di pi so ba sa like sa share ba sa subscribe ya kane ka channel ka jonga tengen ya sedang na ya kane ka video ka epat kane ka ki chapter hapo ki video ki jong pi kumbang lamai phang ye phi mane ha ka intro jong ka video ka jonga la da pi page apo ka description jong ka video ka jonga la ne la da pi click ya kane ka video ka jonga mo kila ban mi ya kine ki kanja dur ya kine ki video hapo ki video ki jonga ta ka ipat kane ka long kata ka pensuk khamta me ya ki to ki brew ki ba page ya ka to ka video ka jong pi ba kin tip ha e ka sedang ha e ka kut bat kumno ka yat ka yang ya ka to ka video ka jong pi ya den ta ka daw kumang ong ipi la da pim I bang lane ban page ya katuka chapter way ar lai mo te phila ban click ha katuka minute ha katuka second ba pin jit ha kanu ka benta ka ba phi kwa ban jit ya katuka lanong hapo ki video ki jong phi te sa page atu buku jong gane ka video ngan sa bataya pi jai man pni pi ya ka screen video jong ka mobile ka jonga ro kanang ba ma phi ro pin la ban le lupa lamba da ki mobile phone ki jong phi ipat ka baning kong ka ba phi hapan le kalong ba tang shu mar dap edit ya ka video ka jong pi hapan check na po ka video na po ka YouTube ka jong phi lane la da dei ba ka to ka video ka jong phi ka la da na po gallery phila ro ban check ka po gallery ta la da dei ba ka phila tap up ka YouTube mo da dei ba ka la don unlisted te phila ban check ya ka to ka timing ba ka sedang ya ka to ka video ka jong phi kai ka ba phi de ban le ka baning kong ka de ka ta ka ba phi hapan tho lupa ya ka to ka minute ka sedang hangno bat kan kut hakang no kata ka chapter 1 telada pipet na ba ka nadu 000 ya ka minute jong ka to ka nadu ka second ba ka sedang ya ka to ka video mo te pide ban tho ki chap o ka chapter lane lanong phila ban tho ang to mo te phila ban tho 0 kumbang ai example hang ne phila ban tho 0:00 PIU dash san dash mo te phila ban tho intro lane ka jingsdang phila ban tho ha ka to lada kata ka intro lane ka jingsdang ka jongphi shubu kala ban kut shiminit colon 0 r second kala ban kut mo te ha ka next chapter ka jongphi phila ban tho next line harum ka ba phi ha ban tho 0 iwei colon nangta 0 lai ban phila bantho udash na ta phila bantho ka chapter 1 lane phila ro bantho yakino ki kanja ki katuka chapter jong ka video ka jong phi mo shubo mata ta dei ba phi lejung le japo po sora e kumto ta hakata ka chapter ta ka jingsdang phila bantho ka jingsdang lane ka intro te hakata ka iwei colon not lai te phila bantho ni lenti na nompo sha shilong phila ban bu yakum kita ki kancha chapter hak bide ba ka video ka jongpi the next pat line pat phi haban
page wa ya ka to ka video ka jong phi hadu ka no ka minute adu ka no ka second ba ka snang ya ka to ka video ka jong phi mo te phila ban tho ya ka to ka minute ha ka next line ka jong phi ka ba phi hab ban tho sai da ka wei pat ka chapter hapo ki video ki jong phi ka ba phi de hi ban tip ka ba phi de hi ban sngu thu ka long ba phi hab ban tip lupa ya ka to ka jing tho ya ka to ka minute ka second ba jing snang jong ka to ka video ka jong phi hab ban tho lupa ha ka notes jong phi la ne ha ka copy jong phi la ne hang no mo phila ban tho ya ki to ki jingkut ya ki to ki minute ki second jong ka to ka video ka jong phi te anda phila dap tho lupa kum bangala I example yu phi ha ka ne ka screen jong ka mobile ko jong mo te phila ban pet nuksa ya ka ne ka rukom tho ka jonga ban nai I space re nai I re kino ki kunja dash ha ki bre ba ki to ki phi ha be ban tho be uta shubo de de ba ka sdang ka jingya jong phi na shlong sha so ara ha ka ta ka chapter ka ba lai mo minute point sau pusan da de ka sedang ha ka ta ka por tapi ha ban tho r colon sau san nai I space rahang to tapi ha be ban I yau kan ja dash padang jong pi te pila ban tho hang ne pan shillong na shadu sha sora te pila ban tho ha ka rukom ka kata mo nga show ai ka example li phi kanang ba phin tip shai ha ke bide bat ka jingbu yakine ki lanong hapo ki video ki jongpi te enda pila dap tho enda pila dap copy load ya baro ki to ki minute ki second ka jing sedang jong ki to ki lanong ki jongpi hapo ki video ki jongpi mo te enda pila dap copy ya baro ki to enda pila dap note ya baro ki to te pila haban copy ya ka to ka jing tho ka jongpi te sa lek hapo ka YouTube Studio app su jongpi enda pila lek hapo ka YouTube Studio app su jong phi select ak to ka videos sa click to pencil icon hang to enda pila dap click hang to pa sa click show more hang to enda pila dap click show more pat sa click ha ka to ka ba ki tho at description enda pila po ya to ka description te pila ban kin don lupa ki to ki social media link jong phi kom ka Instagram ka Facebook ka jong phi tarang to mo enda pila dap don lupa ki to te pe harum jong ka to lane hapdeng kanu ka pila ban book yak to ka ki chapter mo te khambe se na ka bata jong phi ba pin bu ha ba ko jong ki to ki jing tho ki jong phi ha pok description ka jong phi ten da la dap ki to ki jing tho ki jong phi ki social media link ki jong phi mo te pe ha ban I enter ban next line ban like ka space kan dia ka ba chi line mo ten da sa space pat ya ka to ka jing tho ka ba pila dap tho lupa but sa space but sa bu ya ka to ka jing tho jong phi hapo ka description ka jong phi te sa page pa ka ne ka nuksa ka bang ngapni hang ne kanam ba phim nom bakla ye mo te pila ban bot be thik te pila be ban bot be thik ya ka ne ka jing tho ka jonga hapo ka ne ka video ka jonga khanam ba pin tip shai ha ki bide bat ka next video ka jong phi kumno ba pin bu ya ki ne ke lanong kot hapo ki video ki jong phi kumde ke lanong kot ki de ki lanong video mo te ha ki bide ba ka ta mo nga krmas kam ta kum ta hi ka ne ka jong bu ya ka ne ka ki lanong video ki jong phi hapo ki YouTube video ki jong phi te tangum to hi ka long ka basuk ba la da dei ba phi nang da dei ba phi tip te lamba da ka ne ka video ka jonga krmas kam ba ka ne ka video ka jonga kan a jingerap na ka banta jong phi yel ase phimpat nom tip ha ki bre ba ka jing bu ya ki ne ka lanong kot mo te ya ki to ki ba tip te le ayu mo ban tip te ki to ki ba tip lada ka video ka jonga kan a jingerap ya phi te nga krapat phi so ba like share ba subscribe ya kana ka channel ka jonga te tangkum ne kala poisha ko buku jong kana ka video ka ba mata ka skita tata do bangin sekundu hakiwi pat ki video hakiwi pat ki jing hikai khoble shubun